President jong United States Donald Trump ulakam ba kajingate jing sngotu jingmut ka bakraw hapdeng ka Amerika pat ka Iran kala janpoy siya kapukun. Utrom ulaong ba kikot jingate ki dangdon ha ka jingpen kre batla ban pendep hapo ki kindiat singi ki banwan. Ulapan pauru balada ka lasoy ya ka jingate ka lenti ka bakongsan jong ka Strait of Hormuz kan plebyang na kabenta ka lait kawan jong kiling kai. Kat kum ka jingong jong la ban pendep ya ka tay ka jingate wat hapo ka tayo bamenta. Henry nakaliang jong ka Iran ki bor sarkar kimpat yang kini ki jingkam. Unong kren jong ka Ministry of Foreign Affairs jong ka Iran ulaong ba ka Tehran kampat shim ya kanu karai ka bakaddu halor kanu ka jingyate bat ka Amerika. Kani ka pen badangdon ki jingya pher jingmut hapdeng kini ki artali kiri watla ki jingya kren ki dangya chakmat. Hagaju kapor ka office jong menteri rangwadu ka Israel kalapan pau pa kanu ka jingate hapdeng ka Amerika bat ka Iran kadai ban kentup ya katu katni ki kendon ki patenge. Kini ki kentup ya ka jingweng no ikimar nuklear ba lapen hebor ka jingpen pra ya ki jaka penmi nuklear ka jingpen rit ya ka jingpen mi misail bat ka jingpen sange ya ka jingyarap syaki kenhun jingyale ki bekershan da ka Iran hakathan. Hakaway pat ka benta jong kani ka kubor la yatu ba ka jingtep khaddu ya supreme leader barim jong ka Iran Ali Khamenei kala sha pen slembyang. Kat kum gibor pen yach nong jong ka Iran la kmi elinti ba on penlong ya ka jingtep pat ba ha ka benta ba khaddu jong banai jeliu lani hasdang jong banai naitung. Hashwa la tmu ban penlong ya ka jingtep pat ba ka palai singi lenter henrei menta Andai namar ba ka jinga kan at ka barangya ha ka than bat ki jinge ha ka liang ka jingshan la ha ban pen slem ya ka program. Ki bor pen ya ki ong ba ki dang persang ban pen kre pa namar kmi ulti pa kindan da ki million ngut ki briu ki bawan ban ai burom khadu. Na Europat ka sorkar jong ka United Kingdom kalamat ya ka jinge ha ka liang ka jingalam. U Defense Secretary jong ka Britain u John Haley but u Minister for Armed Forces u Alkans kila no kam na ka sorkar. Kat kum ki kubor ka dawa jong kini ka jing no kam kadai namar ka jinga pher jingmut halor ka pisa balamang na ka benta ka tanat sipai. Ki arhut ki menteri ka lapen pau ba ka jingmang pisa ka benta kambyang ban pen klan ya ka bor jinga da jong kari. Kani ka jing no kam jong ki he sorkar ka lanang pen kia yo menteri rang badu jong ka Britain u Keir Starmer kam tam ha kani ka por bakari ka dang pen kre ya ka election ka bukongsan ha hagisi ki banwan. Kumta ka jinglong jingman ha Middle East but Europe kadang peteng banlong ka bakhi win kat ba ka perthei kadang petngor ya ka jingya kren san perthei bat ki jingya kanat ki bala man kta ya ka jingshan jong ka perthei baro ka wei.